Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kehenyo Tribute Council West Khasi Hills District hakakat pratarik ubnai naiwing arajara arpuai kalalaj banya kendo yo Superintendent of Police jongka West Khasi Hills District uba Herbert G Lingdo banya keren halor ka jingken rai ki jingja yatingko kali hasilinter ka surok ba nongston Shillong. Hakajingnya keren bat kilat pathai khubor u General Secretary jongka seng usamla wante bok lingdo ulaong bakajing pun sngau jongka seng hau niu he pulit jongka district kalong hadin bakalayo apdiang ya kijing o jingnam na kipai ba halor kajing don jong kitakto kat ningut kinongnya kali kibanya klem akor bat kibaju songshit kau yang kat hado bakalawan ra ya kijing jia ya tingko kali hado bandado ru wat iki mensem breu kibakordor kaseng kala kerpat ru yo SP ba unte lakam ya kum kini ki jingjia da ka babu ya ka kerdap talasi hasilinter ka surok ba khanang bala dalap ya kino ginong nya kali ki babu at kau yang dai ban pinsitom kat kum ki kindon jong ka Motor Vehicle Act na kaliang jongi kum ka New Tribute Council West Khasi Hills District kun macam mata ka jamit na kaliang jongi ka seng lawan bu jing tho Hau Deputy Hau Superintendent of Police jongka West Khasi Hills District Nongston. Thì cái chúng bu jongi cái city ha cái kupor kalong ba hayu bedi bat ki artili ki point ki ba ngi bu sakman. Kebenikong kadai ha ka bedi bat ka cái jing kenrei jong ka jing accident ha kini ki surok jongka Nongston National Highway Nongston Shillong National Highway. Thì kini cái jing kenrei kelak tak iki babun ki nong song lani ki nong nya kali kunju ru wat iki paiba lani kena school te hakini kisnam ha kijing yat lenting kum ka seng yo i ba kijing accident lani kijing tukhu kali hakidi ha kadi ke surok national highway kelak don ru kijing yap bru te ni kum ka seng lawan bu ta kijing tho kadi ke por yo SP jong West Khasi Hills District ba ngi dawa au ba unpai benia tani syar dah tadi buat kami bah kini kejing jia kejing accident hari ini kadi ke surok National Highway Nongston Shillong nomor ke bah kanom jia syuk tinggilah aja jengmut ru bah ke bedi bah kini bah nak liang jeng SP bah umbu nak dak check gate pat kini ke check gate kalau man check ya gitu kinongnya kali kiba la kidi ki kali kibarit la kidi ki kali kibahe man check iki driver pa lada nilap ya gitu kiba di kiat akapor banyak kali kemud ba unpid sitom kat kum ka Motor Vehicle Act jongka sarkar India ki kata kadai kecing wan ke jongi ka ba arpat ka poin ka ba ni kum ka seng wan bu ha ka por kadai ba hakum kani ka por telang hang nia pu West Khasi Hills jong West Khasi Hills District ka judon man la kisnem ki jingjia ki bososi ke bakta ya ki imlang salang ke bakta ya ki paiba namar ba hakum kini ki por ki briu ki ju elek sngo ba kum jing bam khana kum ka jing khamtam ha por jan Christmas lane ha por jing yar te ha kini ki por ki briu ki banyak kali ki ju pentem ye tip pensawa ha ki snong ki thau lane ha ba ki lek bam khana ha kino ki snong ki ba ki lek ki ju bret ki bilor ba ki ju penjeklia ban dai tang kataru hakum ka di kapor ki don ru ki ba penjot iki klau kitab tingi kum kaseng ni kerpat yu SP ba kun pei ha bede ba kane ka banta tina kaliang jong SP ula ong ba ula kular yang kum kaseng ba sapek ba saya trelang ba kisnong ba ki VDP kum ju ru ba kaseng ga jongi ban yele man te lakam ya ka di ka jingken rei jong ki diki jing ke ba ki pai ba te ka jingwan bu jongi ke stia ke ka poru ka deiru ha ka pete ba ki jing ujor jong ki pai ba nong song